a utrai chonga ublai chonga jisu bi yarap ye ke jing em ke chonga yarap yu pai lang chong me yarap ingi ha kene ke kanta ha kene ke por ra ingi ablai ha ki thabniang ki chong me kene re ke tiba bahas bun ke chong me krishan ingi ko trai jisu bi men sim ba khoi yala mingi chong kene ke por hamenga shangye ablay hamenga IT ko try namengi pan ke jing kershan nami ablay ngi pan ke jing arab ablay chonga meyo sngyaw yangi me shash gorengi diang ko try kene baro daga kerteng ke bem bat ke badan ke bor utray nang pen em jangaw jisu ubana nasaret hallelujah yaro itrai kidon na pedeng jong pidon ha pedeng ke jingania bat ke jingamai shikurim shibatang ko kilong kpa ko kilong kemi pediang higane ke jing duai ye ke bangidon nang ne ban kershan ye phi ban pendam ke jing duai ban bu ke jing duai na ke bantah ke jong pi hakanu kanu ke jaka ke pidon hangno pidon ngaya weri pi bat nga kentu pi syong ha jaka ke pidon pendam ke jing duai bu ke jing duai penrit akhmat ke jong utrai wat ai jaka iki bor jang ke jing dum wat ai jaka iki jing bitar wat ai jaka iki jing yathut wat ai jaka iki jing snose wat ai jaka iki ne ke jing penat shikurim shibatang shua bangan duai menta jumpi ngadon ikin tin ban yeslok ipi ban ai kata ke jing yeslok apdeng jumpi jangan ke por ke bakenta ko kilong kpa ko kilong kami kidon na pedeng jongpi pia mai shikurim shibatang pia bitar shikurim shibatang pia nia shikurim shibatang pia penat shikurim shibatang pet nga ong ipi shikurim shilok nginom la ban like ikine kidon bet kipor bengi amai kidon bet kipor ke bengi bitar kidon bet kipor ke bengi yania kidon bet kipor hau breo tangba kane ka wai ko ki kong haba yamai shikurim shibatang pimdei ban peneksa ye kata ka jing singau bitar ye kata ka jing singau si lene ye kata ka jing yania kata ka jing ya mai ka jongpi om de ban bu aka donot om de ban batsa ko kilong keparo hau pia mai ya nia ya bitar pia penat shikurim shibatang kane ka wenga ong ye fi wat penlong ye de uba busa laneban pensleban aja ka slam begitu shikurim shibatang shilok ngidon bet ke por bang yamai ngidon bet ke por ke bang ya bitar dan bet ke por ke bang yania dan bet ke por ban ya penat handroy om day ke bangin aja ka bakana neslam bet nga ong ifi haba pia mai ru om de ban buah ka donut hau pian nyaru om de pin buah ka donut hau pila penya penat ru om de ban buah ka donut hau pia bitar ru om de pin buah ka donut jong pi kita kin mau mentaya mai mentabanya igno mentaya nia mentaya bitar mentaya penat shipang ya igno ngong ipi shikurim shibatang deban long kumtan namar pinom la ban light ika jingamai
ke jingania Henry tang shipang tin temen ke basyai ong ke basyai yutu kana shikurim shibatang ladam yamai ladam yania lada yam penat kam da bangja kitin temen ki ong kum kita Henry ken maung ong ipi pet shikurim shibatang kan nuksa na kuwa ban ong ipi syubu tada pam syuai ro kan om Islam kamut kan om ne tang shipang kan ka jinga mai tang shipang ka jinga penat tang shipang kata ka jinga nia tang shipang ka jing bitar kan du no hadin kata saya no shikurim shibatang lada duna ulok jong pikong lada bakala ulok jong pikong laga jing bambiang ke jong ulok jong pi ba pi i ko kebamut ba pim dei bania theo ka jing e kam ju theo ka jing e kam ju ya theo ka jing e kam ju tarai sneu ka jing e kam ju pion ka jing e kam ju sarong pir kum ju long ko ba how pi i ka jing bambiang ka lok jong pi how pi i ka jing duna ka lok jong pi how pi i ka jing bambiang ka jing duna ka lok jong pi ka jing ya theo kam ju long ka ba ba ngidan kam kene ke wai ka jing e shikurim shibatang hakin ki singi bakhandu ngidan kam ban bat skam yero itra haleluya benlong yeladi kilong kpa kilong kami kilong kpa kilong kami kibadon kaju kadonon kiju kijingmon kaju kajing e ai va fin long ba shimen sim hi kian dei chimon ba shimen sim hi kian dei chimon hagane ka por ngan duai ngan Christian ka jing duai ngan bu a jing duai ngan pendam a jing duai na ka pentang ka jopi hagane ka por ka bakenta pendam ki kli jopi kap iki kamat jopi duai kolong kpa lada pi iba pi kum bitare kalok jopi pila penat piliania pilia mai klet no ikine baro wan ban IT ho blai ik no ikalok jopi ik no ikalok jopi wat ya theo kolong kami lada pia i pia mai pia nia pia penat pia bitar yolok jompi klet no ikene to klet no wat ya theo wat bat sak nado menta ik no yolok jompi burom yolok jompi kain kor yolok jompi ngan duai menta jompi tong ini dua prai jisu nga pendam nga pendret ilani hai ke jat ke ba em ke ba kentang ke ba khoi ke jom me ngipan ke jing isnai bat ke jing rap ka bor ke jing pen syait bor na me ablai joga metip kilong kpa kilong kemi ko trai ki badan pedeng ablai ko pa ba i jonga ko trai jisu ke jing ale ka jing em ke jong ki ko trai metip iki ablai jonga me itu iki ko trai jisu be kiran hapdeng ko try jisu be kajingya bitar ko try shikurim shibatang ablai kajingya penat ablai shikurim shibatang kajingya nia kajingya mai ablai shikurim shibatang hagre kenta kene kene ki bor jang kajing dom ko try ikene barok ngada senang ikene ki bor kajing dom hagre kerteng kajong ji sukin lek no chisen dan ko try kin yak no chisen dan ablai naga gm jang ki pelai lui ikene ka bor ke bakentang duai baka snam jeme kala tuai ke snam jeme kala tap ke snam jeme kala tuai ke snam jeme kala tap iki ablai jonga ikmen pelai lui iki ablai jonga ya rab iki try isnai iki ablai bagian long ablai ka wai ke jimot ka wai ka donot ke bashiman simhi
ablay ko pa bakin don ka juk ka jing e ki ba ya dai jing mot ka blay jonga te song ablay ko pa ba e ko try jisu be te song ki blay jonga ha ka jing e na do mental try kino mia peu ablay be e jonga ko try e ka bakin om ya batsa ko try kata ka jing betar bat kata ka jing thot ablay ka jing nia ka jing mai ka joki ka jing panat joki bakin om nesa ablay ha ka kerteng jisu nge duai ben launo na ka donat joki ko try oh blay ya rap iki Play Isnelem ki bakin don gajinga bakin don gajinga singau tho atrai jisu play jonga singau sun ai kini kilong kapa kilong kami ko trai oh ku play shibon jisu ku play shibon simko kaburam nga ai shame kerteng jisu ya ro itrai hallelujah kabenta ka baar ka bangine tuai haga ne ka bor ka bakinta ka bangai ina pedeng jompi pi komen hak video ke bang duai hak video ke ba nga keren ke ketin jom lero nga sam ki kuboro pi pa duai pi ai ki mat jing duai nga ong ifi nga itu ifi kine baro haba ngayo i ki mat jing duai jom fi haba ngayo i ki jing pa duai jom fi ngala pendam ngala bu ke jing duai na ke benta kini ki jing komen ke jom fi bat ke jing pa duai ke jong pi ngangai ublay yo sngau ublay tip na ka jaka ke fidon ublay tip e ka donot ke jong pi na ing na sam jong pi na ka jaka ke fidon ublay tip ke fi ya ha ke ne ka por ke bakenta ngan duai menta ki long ying ki long sam ke jong pi in duai menta ki long ying ki long sam ke jong pi ha ke ne ka por ke bakenta ko ki klong kwa ki long kami ki khon sam la tu ini pendam ki kling menret ya la de wat ika khamat jom belai pai shau trai jisu bani ka jing isnai ka jom trai bani ka jing bha jom belai bani ka jing suk ka jom belai bani ka jing kemen ka jom trai bon pendap ka ing ka sem jom pi gandap te ka jing e gandap te ka jing suk gandap te ka jing kemen hallelujah duai na jaga ko fidon pendam tu ni duai try jisu ngaduai ablay jonga ikawai pakawai ka long ying ka basngap ka basyashkor ka pediang ka ka jing duai baya duai ka ka por ka bakenta yarap ikalong ying ka long sam ki jongka yarap ikalong ying ka long sam ki jongki ko try ngaduai tap ka snam ka jongme wang ki bor jing dong wang ablay ko pa bi ke jingduk jing kerduk ke jongke ko try pendap de kata ka jing suk ka jong me bat de kata ka jing kemen ka jong me de ka jing eat ka jong me de kata ka jing asngau thu jing mon pendap ka jing don kam ka ing ka sambaro ko try nga duai ka snam jong me kala ker fan sing iki ka snam jong me kala tap ya ki ka snam jong me kala tuoj ablay bi oh ko try kita beniang ke jong me kedop ke family ke jong ki ke ketiba dan bor jong me kener wan ban yarap ya ki ke ing kasam ke jong ki nadu kilong kepa kilong kemi ke khon samla ke hap ke berit ha kan ke kenta me yarap ya ki ko try jisu be e jonga me sngau ke jing duai me shashkor ke jing duai ko bless you jisu kabram shameng ai kertem jisu hallelujah yero itrai kabalai ye ka bangine duai ka ke por ka bagenta ngine duai menta jumpi ki babang bat ke basitam na ong ipi ki badan ki jingbang badan jing stam na do kilong pa kilong kemi ki khot samla hakanu kunu ka jingpang badan dekat mat jampi hakane ka bor ba menta ngan duai finang ne ngai u jisu don nga jaga ko fidon jisu pun kia ai fi jisu le ikamba un
le ikam bakrau jing pinyo mat ke jing bahau trai hakan ke por ngan duai ke bapang bat ke basitam na ong ifi lada pi baga khot mat jong pi don apdeng ke jing pang bat ke jing stom ra ke ketika mon jong pi dokta hakata go pi sno stom kta hakata go pi sno stom lada pang sengkai kta ke sengkai jong pi pang klik kta klik jong pi lada pang rendang kta ke rendang jong pi lada pang syadam kta ke syadam jong pi lada pang terpeng ro kta terpeng jong pi dekat ketika mon jong pi ngan duai nang ni ublei tip bat wi ilot ikitit snam jong pi baro kit khat met jong pi wat iklenching jong pi wi ilot bat tip lot hak tu jaga ko fidon ublei tip de yafi ublei yo i de yafi kata nang ti jong pi pai shok trai pan ke jing rap no belai ban ke jing snai jong trai ban ke jing pen khia no belai ban ke jing pelai no belai ban baga kti jong trai wan ban kta ifi ban pen khia no ikene ke met ke jong pi ban daga taga donot ke bangai ban daga taga men sem ke ba IT lot ban daga taga ba syangi alot ban daga ba berat lot hak keti badan bor trai ika jingem jongfi daga taga jingai ke jongfi gomba pingai utrai unle ikamba bhag ikamba krau ikamba ajmo hak jingem ke jongfi pinyo ikum ne pin khia pinyo mat jing pen khia tungi duai trai jisu ablai joga melong doktor jong ki met bat ki mensim metip meyo i lot baro ki tit snap ki shing ki clenching ki khot met baro metip lot meyo i lot ko blai shoka ko trai jisu isnai lem ki bapang ki basitam sngaus nai lem ki bapang ki basitam ra de ki ke badan bor jong me de ka sang ti ke ba krau jong me de ka sang ti ba bhas pun jong me ban kta i de khot met jong ki ko trai Belai ngaduai ko pang ngakran ni ke jing pen khiam ngakran ni ke jing pelat ke jome ha ka ni ke kenta ngayeng ko troy lang ba ka snam jome ubada ka jing jingam snam jome jisu on pen khia ike bapang on pen khia ike ba shitam ha ka kerteng ka jong jis ngaduai ba nga back ke jing pang nga back ke jing shitam ha ka kerteng jisu kum ne ken lain nak de khat mat jong ke ken lain nak ko troy ubada ka jing jingam snam jisu la pen khia ike belai haleluya rabashande ralamaso koraba khayanda rabashande kaji pen khia kari ke jome try jisu be mele pen khia aki ko try ka borambat ke jingok ka baga aisha me try pediang jisu be na menga da pa ni kene da kerteng ke bem ke kerteng ke badan ke bor try nang bedem jisu amen yero it try hallelujah yang ngai de pedeng yung piki long pa ki long kami ya eat no ya sup no shikurem shibatang jompi wat ya mai shu wat ya nia shu wat ya bitar wat ya penat shikurem shibatang di bendon bet ke jing ye di bendon bet ke te jing ye kalok ulok ujompi ka jompi kam de jomno jomno kalok jompi ulok jompi pila bania mai pila bania nia pila bania bitar pila bania penat retang sipang hadin kata saya inyo ken mau kum kata bu ada nak jompi bu sim jompi ngai na pedeng jompi pia duai lang bat nga ngala duai mta kalong kalong sam ki jompi ka jing sok ka jing it ka jing kaman jong blai kan dan ki ka sam jompi kan chen shar ki ka sam jompi ngai na pedeng piu pang ba sitom ha ka ni kita pia duai lang la bu ka ti ka jompi ka jaga go pi pang ngai ju trai ka tu ka jaga ka ba pidon ublai don ha ka tu ka jaga go pidon ublai don udon baru bukia ifi haleluya yero it try ngai kat kum ba pi ngai kata ka jingai jompi kan long ipi pi
kini yok pediang ko mapingai. Ublen kan kui fi. Ublen kan kui ni. Yang second dua wai pat kapor. Nama tak keborong jom try. Amen.